Para bangeit bad paralok baroh ba ïa shim bynta ha kane ka jinghikai niam kaba ngi ai man la ka sngi nyngkong jong ka taïew. Nga da kmen bad sngewnguh ïa phi ba phi long barabor ba kloi ban ïa shim bynta ha kane ka jinghikai niam. Nga ngeit ka long ka jingmyntoi ïa phi ba sngap ïa ka jinghikai niam. Te shuwa ba ngan sdang ïa ka jinghikai niam jong nga, nga kwah ban sdang da kaba duwai hadien kata pule ïa ka ktien jong U Blei. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Sa shisien Blei Trai Kynrad, ngi ainguh ïa me namar kane ka sngi nyngkong jong ka taïew, ka jan poi sha ba kut jong u snem. Poi u bnai ba 11, bad mynta ka sngi 22 tarik u bnai ba 11 u snem 2021. Blei shibun Blei, me la kyrkhu ïa ngi baroh shi katta, nang kyrkhu ïa ngi kine ki bnai ba dang sah, nang kyrkhu kane ka sngi, ki kam ki jam ba ngi leh. Kyrkhu khamtam ïa kane ka jinghikai niam jong ngi, ai kan long ka jingmyntoi ïa ngi iwei pa iwei. Ngi pan ïa kane Jisu, da me ba im bad ba synshar junom la junom. Amen. Nga kwah pule ktien U Blei ha phi ko hynmen ko para, na Gospel jong u Lukas lynnong 19, 1 haduh 10. Jisu u la rung hapoh Jerikho bad u la ïaid lyngba ka shnong. La don hangta uwei u briew ba kyrteng u Sakheus, u rangbah nongkhrong khajna bad uba riewspah. U la pyrshang ban ïohi uno u dei u Jisu. Hynrei um shym la lah ba bun briew, ma u pat u long uba lyngkot rynïeng. Kumta u la mareh shakhmat bad u la kiew halor u dieng sikamor ban ïohi ïa u Jisu ba dei ïaid nangta. Haba u Jisu u la poi ha kata ka jaka, u la khmied bad u la ong ha u Sakheus, "Ko Sakheus, hiar kloi, nga mut ban sah ha ïing jong phi mynta ka sngi." U Sakheus u la hiar pynkloi bad u la pdiang ïa u da ka jingkmen kaba khraw. Baroh ki paidbah kiba la ïohi ïa kata ki la sdang ïa khñium. Une u briew u leit ban sah sngewbha ha ïing jong ki nongpop. U Sakheus u la ïeng hangta bad u la ong ha U Trai, "Ko Kynrad, ngan ai shiteng na ka spah jong nga ha kiba duk. Bad lada nga la klop ïano ïano, ngan siew pat saw shah." U Jisu u la ong ha u, "Ka jingpynim ka la wan ha kane ka ïing mynta ka sngi, naba une u briew ruh u long u khun jong u Abraham, bad u Khun u briew u la wan ban wad bad ban pynim ïa kiba la jah." Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Para bangeit bad paralok ba ïeit, nga kwah ban hikai niam ha kane ka step na kato Gospel jong u Lukas lynnong 19, 1 haduh 10, kaba ïathuh ïa ngi shaphang u Sakheus. Ka mat kaba nga kwah ban hikai na kane Gospel ka dei kane: Ka jingïakynduh ïa u Jisu ka pynkylla ïa ka jingim. Lane ka jingshem ïa u Jisu ha ka jingim ka pynkylla ïa ka jingim jong ngi. Thik kumba ngi ïohsngew mynta, ka jingïakynduh u Sakheus ïa u Jisu ka la pynkylla ïa ka jingim jong u na ka jingim barim sha ka jingim kaba thymmai. Te shuwa ban bteng shuh shuh ïa kane ka jingïakynduh u Sakheus bad u Jisu, kumno ka la ktah ïa u, to ngin phai khyndiat shaphang une u Sakheus katkum ka jingïohsngew jong ngi na Gospel mynta ka step. U Sakheus u la long u nongkhrong khajna ba rangbah kumba ïohsngew mynta. U Sakheus u dei uba riewspah. Bad kumba ngi ïohsngew na Gospel mynta, u dei u briew ba lyngkot ka rynïeng. Bad u ïohsngew shaphang ka nam ka burom Jisu. U ïohsngew shaphang ki kam phylla Jisu. U ïohsngew shaphang ka jingkhraw Jisu. U la kwah dik dik ban ïohi u Jisu. Te ka jia ha kata ka por ba u Jisu dang ïaid lyngba kata ka shnong ba don u Sakheus. U la kwah eh ban ïakynduh ïa u Jisu. Tang ba ka jingbun paid um shym la lah ban ïakynduh. Te u la leh kumno? U la leit kiew shalor u dieng sikamor. Bad nangta hangta u peit ïa u Jisu na u ïaid. Jisu la khmied, u ïohi ïa u bad u ong, "Sakheus, hiar noh kloi, ngan wan sah ha ïing jong phi." Te da ka jingkmen kaba khraw, u Sakheus u la hiar, u la ïaid lang bad u Jisu, u la lam Jisu sha ka ïing jong u, bad u la dap da ka jingkmen. Bad kumba ngi ïa sngew mynta, ka jingkmen jong u ka long, u la ïakynduh ïa U Jisu, u la ïohi ïa U Jisu, u la ïoh mad ïa ka jinglong U Jisu. Bad kata ka jingïohi ïa U Jisu, kata ka jingïakynduh U Jisu, naduh lynti ba u hiar na uta u dieng haduh ïing jong u, ka la pynkylla ka jingim jong u ba u ong kito ki ktien. Ka 9:9 u ong kine ki ktien, Trai, ngan ai saw shah ïa ki baduk. Bad ngan ai shiteng na ka jingïoh jong nga ïano ïano lada nga kum bam klop. Ka mut ruh, imat une u briew u dei u briew ba bam klop. Kumba paw ma u hi u la kren. Bad ka paw ruh na ka jingong kito ki Jiw paidbah ba ïa bud bad U Jisu, ba don ha ïing jong u, peit une U Jisu u ïa sah, u ïa bam bad ki nongpop, leit sah ha ïing ki nongpop. Kaba mut une u Sakhius u dei ruh u riewpop. Katkum ka jingsngew ki Jiw kato ka por, ki riew bamsap, kito kiba ki nang khrong khajna, ki briew ki isih ïa ki. Ki la long noh marwei, ym don shuh ba ïasyllok bad ki. Te ynda U Jisu u la ïasyllok bad une u Sakhius, u Sakhius u la kmen haduh katta katta, ka la pynkylla ïa ka jingim jong u haduh ba u la ong kito ki ktien, ngan ai shiteng, ngan ai saw shah lada nga kum bam klop. Ka jingkynduh U Jisu ka la ktah. Kaei ba pynlong U Jisu mo ban ktah ïa une u rangbah ba riewspah, rangbah na khrong khajna? Jisu u ïohi ka jinglong jong u. Hooid, katkum ka jingbishar ki briew lehse u dei u nongpop. Tangba une u briew u don ka jingthrang ïa U Jisu. Ka jingïeit U Jisu, kwah dik dik ban wad U Jisu. To la wad da ka jingkmen. La u long ba lyngkot, um lah ban ïaid lyngba kito ki briew ba bun. Te u kmen haduh katta ban ïohi U Jisu, te u leh kumno, kiew sha la u dieng. Ka jingleh shitom jong u ban kiew sha la u dieng ka pyni ba u da kwah shisha, u da thrang shisha, u da sliang shisha ïa U Jisu. Bad dei kata kaba U Jisu u la ktah ïa u, u la khot ïa u ban hiar, ban leit sha ïing jong u. Bad ka dei kata kaba ktah ïa u Sakhius ban kylla ïa la ka jong ka jingim, kumba ngi ïohsngew u ong, ngan ai saw shah, ngan ai shiteng ka jingïoh jong nga na kaba nga la ïoh. Bad pyni ba u kylla, u kwah ba kylla ka jingim ba thymmai. Ka jingkynduh U Jisu ka la long ka jingkynduh ka jingim ba pynlong ïa u ka jingim kaba thymmai, u la kylla ka thymmai ka jingim. Kam dei kaba suk. Dei ma phi ma nga, em donkam. Dei phi, namar u ïeit eh, u thrang eh U Jisu, leh la kiew sha la u lum, la kiew sha la u dieng. Dei ma nga ngan ong, seh leh ïa u, ym donkam, leh kiew, leh kum bieit. Ba peit ïa u ki sa rakhi beiñ, peit uta uba bieit. U kiew ha la u dieng, hynrei ym don jingbieit, ym don jingstad, ma u ïeit eh U Jisu, te la trei shitom ban ïohi U Jisu, Jisu la siew kylliang ïa u, te ba ktah ïa u, bad u kylla briew ba thymmai, ka jingim ba thymmai, ki kam ba thymmai, ka jingmut ba thymmai, ka ïaid ka ïeng ba thymmai, ka jingïadei para briew ba thymmai, ka jingïadei bad U Blei ruh ba thymmai. Kane ka dei ban long kata namar kata ka thong kaba nga ong ïa phi mynta, ka jingkynduh U Jisu ka dei ban pynthymmai ïa ka jingim jong ngi. Lada ngi kynduh kumba kynduh u Sakhius. U Sakhius u la thrang ïa u. Ngi pule ka Salm 42, u nongrwai Salm u kren shaphang kato ka skei, ka skei ba sliang ïa ka um ha ka por lyiur. U Sakhius u la sliang ïa U Blei. U la tip ba u la im marwei bad sa kata u long marwei, u la tip ba ym don mano mano ïasyllok bad u, kwah ban kynduh ïa U Blei. Ba U Blei kynduh ïa U Blei, u la shem ïa U Blei, u la kylla ka jingim jong u. Te long thik kum kato ka skei ba sliang ïa ka um, u sliang ïa U Blei, ba haba u la sliang ïa U Blei, u la ïoh. La ïoh ba U Blei u la ktah ïa u. Ngi ïohi shibun ki riewkhraw ha ka Baibl kiba ka kylla ka jingim namar ki la ïakynduh U Jisu. Ngi pule ka jingim jong u Mathaios lynnong ka Gospel jong u Mathaios hi, Lebi, ba thoh lynnong 9, 9 haduh 13. Dei u nongkhrong khajna kumba long u Sakhius. U la sah marwei shong ha jaka ap khrong. Tharai baroh baroh ki briew ki la kti shaphang jong u, ki kren shaphang jong u. Wan Jisu ïasyllok bad u, ale bud ïa nga. Ba uta u briew namar ka jingkynduh, ka jingshem Jisu, u la kylla, u la ïehnoh ïa kata ka rongphong pyrthei, ka jinglum khajna, ka jingbamsap, bad u la long nongbud pura Jisu, u long nongthoh gospel, bad u leit ïalap ïa ka gospel Jisu. Peit, ka jingkynduh ïa U Jisu ka kylla khongpong ïa ka jingim jong ki briew. Phi kynmaw ka Maria Magdalena. Ka Maria Magdalena, kynmaw ka gospel jong Lukas lynnong ba 7, 36 haduh 40. Haba kumno ka ïakynduh ïa u Jisu, ka briew ba ïa ka Baibl ka ïathuh ba Jisu la beh hynñiew tylli ki ksuid. Da ka la ïakynduh u Jisu, ka la leh kito ki kam u Jisu, ka la sait kjat u Jisu, ka la ñiah da u sniew khlieh jong ka, ka kylla ka jingim. Bad mynta ngi ong ka Maria Magdalena bakhuid. Bad u Jisu la ktah ïa ka jingim jong ka, ka la kylla ka jingim, ka la bud ïa u Jisu. Bad haba ïap u Jisu, ka sngi ba u Jisu mihpat, dei ma ka ba ïakynduh nyngkong u Jisu. Peit, ka jingïashem ïa u Jisu, ka jingïakynduh u Jisu, ka kylla ïa ka jingim. Phi kynmaw Kam ki Apostol lynnong ba 9. Haba u Paulus u ïakynduh u Jisu ha Damaskus, um ïohi u Jisu markhmat kumba ïohi ka Maria Magdalena, kumba ïohi u Sakheus, spiritual le ka rukom ba kynja mynsiem, u la ïohi u Jisu. Haba u la hap, u la kyllon na uto u kulai, u sngew ka sur, me dei uei? Nga dei u Jisu, Jisu u jubab. Ba la ktah ïa ka jingim u Paulus, Paulus u ïehnoh ïa kito ki kam ban beiñ jong u, ka la long ba u nongïalap, u nongthoh shithi ba bun tylli, 13 tylli ka ha ki jutang bathymmai, ba ka la long nongbud ba shyrkhei, namar u Jisu la ktah ïa ka jingim jong u. La ktah ïa ka jingim jong u. Ngi ki bun kiwei kiwei ki briew, ki riewkhraw ka balang, ki riewkhraw ka jutang barim, jutang bathymmai, khamtam jutang barim, kiba U Blei u ktah ki kylla ka jingim. Ngi pule ha ka kitab Exodus lynnong 33:11. Haba u Moses u la kiew shalor u lum Sinai ban leit duwai, u leit ban ïakynduh ïa U Blei, da u la hiar na u lum Sinai, ki i ka dur ka dar jong u ka kylla, ka phalang, ka phyrnai, ka khmut ka khmat jong u, ki jaiñ jong u. Haduh ba ki briew peit ïa u Moses, ym dei shuh Moses barim, Moses bathymmai. Kaei kato? Ka jingïakynduh ïa U Blei ka ktah ïa ka jingim jong u Moses, ka la dur ka la dar. Thik kumba long u Sakheus mynta. Te ka jingïakynduh u Jisu namar kata ka pynkylla ïa ka jingim. Bun bah ki briew kylla ka jingim namar ka ïakynduh u Jisu. Ka jingkylli kane ïa phi ïa nga. Ngi ïakynduh u Jisu man la ka por ha ka rukom ba kynja mynsiem. Ngim ïakynduh ïa u kumba kynduh ki briew markhmat ha ka dur briew. Ngi ïakynduh ïa u Jisu ha ka jingim ba kynja mynsiem jong ngi. Ngi ba long ki nongbud jong u, man la ka sngi U Blei ngi leit sha ki jingïaseng. Man la ka sngi U Blei ngi leit sha ki Mass bakhuid. Hato ngi ïakynduh ïa U Blei hangto? Hato ngi ïohi ïa U Blei hangto? Ngi ïohi ïa u Jisu hangto? Lada ngi ïohi ïa u Jisu, lada ngi ïohsngew ïa u Jisu ha kato ka jingïaseng, ha kato ka Mass bakhuid, ka dei ban ktah ïa ka jingim jong ngi, ka dei ban pynkylla ïa ka jingim jong ngi. Ngam ong ba ngi dei ki nongpop kumba ïohsngew mynta, ngi kren shaphang u Sakheus, kren shaphang ka Maria Magdalena. Hynrei ngi don da ki jong ki jingduna, ngi don da ki jong ki jingim ba ngi hap ban kylla. Ka rukom pyrkhat jong ngi, lehse ka rukom pyrkhat bym long jong ngi ki para briew. Ka rukom pyrkhat jong ngi, lehse kaba long pop. Kiba ïakynduh u Jisu kim lah khlem da kylla ka jingmut jingpyrkhat jong ki, ka kylla, ka la long ki briew kiba thymmai. Ngi ba ïakynduh u Jisu ha ki jingleh niam jong ngi, ngi don ki jingleh niam babun. Ki jingleh niam babun ngi don. Ki jingleh niam ïa kiba im, ki leh niam ïa kiba ïap, haba tep briew, ki jingïaseng ba kynmaw ïa kiba ïap, ki jingïaseng ba la khuh snem, death anniversary, lane ka la khuh snem shongkha shongman, lane shi kha jongno jongno. Ngi dei ban ïohi ïa U Blei, dei ban ïakynduh ïa U Blei hangto. Ba kato ka jingïakynduh jong ngi ka dei ban ktah ïa ngi ban ong, nga dei ban pher. Lane ka ktien U Blei, ktien U Blei ba kren ha ngi ha ka jingïathuhkhana, lane kaba ngi pule ktien U Blei. Ka ktien U Blei ka dei ka lad ïa ngi ban ïashem ïa U Jisu, ban ïakynduh U Jisu. Ngi kynmaw kato ka gospel jong u Mathaios, lynnong 16:26. Kaba ong kumne, ka myntoi ïa u briew un ïoh ïa ka pyrthei baroh kawei, kin duh noh ïa la ka jong ka jingim jong ki. Bun bah ki riewkhuid kaba ha ka balang, kiba pule kato ka ktien jong U Blei, ka ktah ïa ki, ki pynkylla khongpong ïa ka jingim jong ki. Kaba mut, kito ki briew ki la ïakynduh ïa U Jisu ha ka jingim jong ki, bad ki kylla bha ki la miet. Pule ka jingim jong u Ignatius jong ka Loyola, nga tharai dei kato ka gospel ba ktah ïa u ba kylla, haduh ba la seng ka seng riewniam, ka seng riewniam ba ngi don haduh mynta mynne, kiba la leh kam bah kam san ha ka pyrthei, ha ka liang ka jingnang jingstad education. Kiwei kiwei ki nongseng jong kine ki seng riewniam jong ngi. Kino kiwei kiwei ba seng ki kam babha ha ki imlang sahlang. Kine ki briew ba la ïakynduh ïa U Blei. Kiba dei ki briew ba la ïakynduh ïa u Jisu, kiba la ïasew ïa u, kumba nga ong mynne, ha ka jingïaseng ha ki sngi U Trai, ha ki mass ha ki sngi U Trai, ha ka jingduwai ha ki sngi U Trai, ha ka jingrwai bad ki rwai, bad ha ka jingïasyllok bad ki para briew. Kaba mut ka ktah ïa ki ha ka jingim man la ka sngi ka jong ki, bad ki la long ki briew ba kylla. Ngi pule ha ka shithi ba ar jong u Paulus sha ki nong Korinth, lynnong 5:14. 5:14 ka ong kumne: Man u briew ne ka briew ba don ïa u Khrist, ki dei ki jingthaw ba thymmai jong U Blei. Nga ong ïa kata kumne, man ki briew ba ïakynduh shisha ïa u Khrist, ki dei ki briew ba kylla ka jingim. Kylla ka jingim, kumba ong mynne, jingmut jingpyrkhat, ki kam ki jam, ka ktien thylliej, ha ka jingim ïaid jong ki, ha ka kor ka burom, khamtam ka jingïadei bad ki para briew, jingïadei bad ki kam ki jam ba ngi leh. Kam don ka jingkylla ka jingïadei para briew jong ngi. Namar ngim pat ïakynduh ïa U Blei. Ngim pat mad ïa u. U Ïoannis, ha ka shithi ba nyngkong jong u, iwei iwei u ong, ter ter u ong, ngi ïalap ïa phi kiba ngi la ïohi, ngi ïalap ïa phi uba ngi la ïohsngew, ngi ïalap ïa phi uba ngi la ïohmad, ngi ïalap ïa phi uba ngi la ïohktah. Ki briew ba kwah ba kylla ka jingim, ki briew ba la ïakynduh ïa u Jisu ha kane ka juk ba mynta ka jong ngi, ki dei ban kylla ka jingim lyngba katu ka jingkynduh. Ngi ïakynduh ïa U Blei 24 kynta. 24 kynta ngi ïoh ïakynduh ïa U Blei ha ki rukom bapher bapher. Nga shu ong katto katne ki mass, jingïaseng, jingduwai, ki jingpule ktien U Blei, ki jingïalap na tai na bun. Wat ki kam ki jam ba ngi leh, ki briew ba ngi ïohi, ngi kynduh ïa U Blei. Ka jingïohi ïa u riewkhraw, ka jingïohi ïa u briew babha, jingïohi kine kitai, ki dei ban pynkylla ka jingim jong ngi. Kaba mut, kitu ki briew ki dei ka dur ka dar jong U Blei. Ba dei na kane ka daw ka Mother Teresa jong Kolkata ka riewkhuid ba mynta ka ong, nga ïohi ïa U Blei ha kiba duk ba suk, nga ïohi ïa U Blei ha ki kup shiliang ki sem shiliang. Ba dei kata ba la ktah ïa ka ban seng ïa ka seng, ban seng ïa ka seng riewniam, ban trei na ka bynta kito peit. Ka rukom ïakynduh ïa U Blei, ka rukom ïashem ïa U Blei ha ka mariang ba itynnad jong ngi. Ha ka jingjia ba man la ka sngi ka jong ngi, ngi ïohi ïa U Blei, ngi shem ïa U Blei. Ka jingjia ka jingim jong ngi ka dei ban pynong ïa ngi, nga la ïakynduh ïa U Blei, kato ka jingjia ka don ei ban hikai ïa nga. Ba kaba hikai kumta, ka hikai ïa ngi ban leh kumno ban kylla ka jingim. Te namar kata, ka thong, ka subject kaba nga kwah, kaba nga buh ha khmat jong ïa lade ïa phi para bangeit, ka jingkynduh jong ngi ïa U Blei ha ka jingim ka hap pynkylla ïa ka jingim jong ngi. Ka jingïashem jong ngi bad U Jisu ka hap kylla ka jingim jong ngi. Kam dei kaba suk. Kam dei kaba suk ban ïakynduh ïa U Blei. Hooid ngi leit mass, hooid leit jingïaseng, ngi duwai. Te hato ngi duwai, hato ngi leit mass, haduh ba ka da ktah ïa ngi. Ngi sngap ïa shi bynta ma ka ong kata ka bynta jong ka mass, kata ka bynta jong ka jingïaseng ka ktah ïa nga, ngam lah shuh. Thik kumba ong kito ki Kam ki Apostol. Haba u Petrus u la ïalap, ha Kam ki Apostol lynnong ba 2, 37 ter ter u ong. Ynda ki la sngap, u ong, U Petrus, are ka la dung ïa ngi. Ka jingïalap jong phi ka la dung ïa ngi. Kaei ngi dei ban leh? U ong lada ka ktien U Blei ka la dung ïa phi, ale hangne ngan ai baptisma ïa phi. Ai baptisma 3000 ha kato ka sngi. Phi ka la ktah ïa ki, ki la kylla ka jingim. Te nga ong ka ban rai kumto, ban rai kumto, der an den hangto hangto, kam dei kaba suk. Dei ma phi ma nga sa pyrkhat pat, sa peit kito em. Ki la sngew ka ktien U Blei ka dung. Ngim lah kyntait, nga pdiang ïa ka hap rai. Te ban shem ïa U Blei, ban pynkylla ka jingim kam dei kaba suk, hap rai. Kam dei kaba suk, hap da shisha aiti ïa lade met bad mynsiem, da shisha da ïohi ïa U Blei ha kato ka jingjia. Ngi pule Gospel jong u Mathaios lynnong ba 2, 1 ter ter haduh 12. Kito ki stad na ri mihngi, ha ka por Christmas ngi kynmaw ba kha U Jisu, ki wan na ri mihngi da kjat. Ba la wad ïa uta u syiem, uba u khlur u pyni ïa ki, ki bud ïa u khlur. Nga tharai lai sngi lai miet, to ngam da tip eh ban long thikna. Long katba long, ki la ïaid shitom, ki la leh shitom ban ïakynduh ïa uta U Blei, bad ynda la ïakynduh ïa uta U Blei, uta u Emmanuel, uta u Isaiah, uta u Messiah. Da ki la ïakynduh ïa u, ki la rah ka ksiar, ka mir bad jingïohi ki la ai ïa u. Da lor ba ki la thait ki la jrem, ki la ai ïa u ka jingai bakhraw tam, the best gift. Ki la ai, ki la phai da kawei pat ka jingim bathymmai. Ha ka jingphohsniew jong ki, angel u ong, wat leit da kawei ka lynti barim, leit da kawei pat ka lynti bathymmai. Kaba mut, ki la ïakynduh ïa une U Blei, ki la ïakynduh ïa une U Jisu, ki la kylla ka jingim. Ki la kylla ka jingim. Te ban dup kylla ka jingim, kumba nga ong mynne, naduh u Sakheus, nyngkong ngi donkam ka jingthrang shisha ïa U Blei. Ka jingthrang ban ïashim bynta ka jingleh niam. Ka jingthrang ban leit sha ka Mass bakhuid. Ka jingthrang ban leit sha ka jingïaseng. Ym dei ban shu thrang. Thrang bad angnud nga dei ban ïoh ei ei na kane ka jingïaseng. Kaba mut ngan leit shim bynta, ngan duwai, ngan pynleit jingmut. Bad ka ktien jong U Blei kan pyrsiew ha ka tyndong shkor jong nga, ka jingmut jingpyrkhat jong nga, nga ïoh. Ba kata kan sa bakla ka jingim jong ngi. Lymne kumta, ngi baroh ngi ïaleit, ngi ïaleit la jingïaseng baroh ngi duwai, ba ka duh kaei? Hato don something new? Don ei kaba kyrpang, phi ong mynta nga ïa i U Blei. Sngewtynnat sngewkmen teng teng ki briew, te mynta ka sngi nga sngew ka ktien U Blei ka kren ha nga. Mynta ka sngi nga sngew ka jingleh niam nga ïashim bynta. Are shu mynsiem, shu hiar Blei. Hiar Blei ym namar ba leh utu u nongleh ka jingleh niam, ym namar kren utu u nongkren, namar phi la long ba ïashim bynta. Ka mindset jong phi, ka attitude jong phi, ka jingshim bynta jong phi, ka jingmut jingpyrkhat jong phi, phi la pynleit jingmut sha kato, U Blei u kren, U Blei u ktah ïa ka jingim jong ngi. Phi? Te namar kata ngi dei ban long kiba sliang ïa U Blei. Ngi pule ka Salm 63, ka Salm ba ngi rwai man ka taïew, ko Blei me long U Blei jong nga. U briew un kylla ka jingim, u briew um leit sha ka jingleh niam, u briew um leit ïakynduh ïa U Blei, tang lada un ñiew ba U Blei, U Blei ba nyngkong duh ha khmat, me dei U Blei jong nga, ba dei uba ai nga na dong sha dong, ba dei u tynrai jingim jong nga. Haba kumta, haba dang kata ka mynsiem shaniah, tylli tyllan ha U Blei, U Blei u ktah ïa ngi, bad ngi kylla ka jingim. Kaba ar, ban dup kylla ka jingim, ngi hap don ka mynsiem rai, kumba rai u Sakheus. Kam dei kaba suk, u Sakheus u ong ngan ai shiteng ka jingïoh jong nga, ngan ai saw shah. Kiba kynduh ïa U Blei kim don shuh ka jingartatien jingkhapnap ban ong, he ngam ai, ngan peit, nga da kheiñ da diah. Nga la ïakynduh ïa U Blei, U Blei u la ai ïa nga, u sa ai U Blei ïa nga, nga shaniah ha U Blei, u la pynkylla ka jingim jong nga. Peit u Sakheus. Peit u Sakheus, kito ki stad na ri mihngi ba ong ïa phi mynta. Ki la rai, ki la ai ka jingai ba best ba tam ïa u Jisu ha kato ka por ba ïakynduh ïa u ha kato ka sem. Ko la ai da ka sem masi. Peit, ki la rai, ngi rai. Ba ki la phai da kawei pat ka jingim ba thymmai. Te man ka por ba ngi ïashem ïa u Jisu, man ka por ngi leit ban ïakynduh ïa u Jisu, man ka por ngi leit ban ïashem ïa u Jisu. Para bangeit, nga ong ïa phi paralok ba ïeit, nyngkong thrang. Ba ar, trei shitom na ka bynta kato, trei shitom kumno pynleit jingmut, shim bynta bha, wan biang por, shim ka jingleh niam, wat pep thikna ka jingshim bynta. U Blei u sa ktah, U Blei u sa pynpaw, bad kaba lai ngi rai, ban rai, ban rai, ban kylla ka jingim. U Sakheus u la leit da ka jingkmen. Namar ba u thrang, namar ba u sliang ïa U Blei, namar ba u kwah U Blei, u leit da ka jingkmen. Nga leit jingkmen. Khlem don jinglehraiñ kiew halor u dieng. Kiwei kiwei u peit ta u bieit, u khleh bieit. Re em. Kiew, u long bieit ha khmat ki briew, ha khmat U Blei u long ba stad tam, U Blei u siew kylliang. Te ba ngi leit sha kano kano ka jingïakynduh ïa U Blei, ngi hap leit da ka jingkmen. Phi kynmaw ka rwai, ba nga la kmen, ba paidbah ki ong, ïa ngi ïa leit kiew sha ïing U Trai. Da ka jingkmen. Para bangeit, ka jingkylli ïa phi ïa nga ka dei kane, ïa phi paralok. Balei ngim shem ïa U Blei, balei ngim ïakynduh ïa U Blei? Lehse ngim leit da ka jingkmen. Ngi leit ban pyndep routine, pyndep program. O, ka balang ka ong kumta ka sngi U Trai ngan leit. Ym don jingthmu shu leit. Leit ruh kumno? Wan dier por. Mih na ka kam niam ruh, shuwa ka por. Khlem ap haduh da kut. Kata ka U Blei um kata. Ka mut ngim pan ïakynduh ïa U Blei. U Sakheus u la ïakynduh ïa U Blei. Nalor kito ba nga ong, namar u la pynkhreh, u la pynkhreh naduh ïing. Nga dei ban ïakynduh. By hook or by crook, ka ktien phareng ka ong, nga dei ban ïakynduh ïa U Blei. Une U Jisu ba ïalap pyrthei baroh baroh, ba ïasaw mynta ki paidbah ki ïaid, u pyrkhat lade. U la pynkhreh, ba namar ka jingpynkhreh jong u ka la wanrah ki soh. Paralok ba ïeit, para bangeit ba ïeit. Ngi ong ngi ha ka rukom ba kynja mynsiem ngi ïakynduh U Jisu ha ka jingleh niam jong ngi, ha ka jingduwai jong ngi, ha ka jingpule ktien U Blei, ha ka jingsyllok, ha kiei kiei ba don sawdong jong ngi. Hato ngi long ban pynkhreh? Kan pynkhreh kam ju long, hap da pynkhreh. Ba pynkhreh ki soh ki bha, ba pynkhreh ki mih ki soh ba bha. Te u Sakheus, kito ki riewkhraw, namar kata ki kylla ka jingim, namar kito ki daw, nga ong ïa phi. Ki long ki briew ba thrang ïa U Blei da shisha, ïeit hok ïa U Blei, kiba sliang ïa U Blei, nangta pat de kiba trei shitom na ka bynta kato ka jingkwah jong ki, trei shitom, bad kiba rai na ka bynta kato ka jingkwah jong ki, bad kiba kham kmen shuh shuh, ki dei ki briew kiba kmen ban leit. Namar kata nga khot nga wer ïa phi na kane ka jinghikai, ha man ki jingleh niam ba phi leit, leit da ka jingkmen. Ha man ka jingsyllok ba kynja mynsiem, ka syllok da ka jingkmen, da shim bynta bha, da leit jingmut, da rai, da duwai, U Blei u ktah ïa ngi bad ngi dei ban kylla. Hato ngim dei ban kylla baroh? Ngi hap don, hap kylla. Kam mut tang ïa ki nongpop, Jisu la ktah ïa ki bun ki nongpop, nga la ong mynne, ka Maria Magdalena, u Sakheus, u Lebi. Te dang don shibun kiwei pat ïa kiba ngam ïoh. Ngi baroh. Nga u lyngdoh ba kren ïa phi, nga dang donkam ban kylla. Ka jingkynduh jong nga Jisu haba nga leh niam, ka dei ban pynkylla ka jingmut jingpyrkhat, ka kam ka jam, ka rukom kren, ka rukom leh, ka jingïadei para briew, ka jingïadei bad ki kam ki jam, bad ka jingim ba marwei jong nga. Jinglong ba marwei jong nga ha ka jingïadei bad U Blei. Kata ka dei ban long. Te namar kata nga pynkut. Man ka jingïashem bad U Blei, man ka jingkynduh bad U Blei, ha kito ki bynta ba nga kren mynta, ba hikai ïa phi ïa nga nyngkong nga hikai, ka dei ban pynkylla ka jingim jong ngi. Balei ka pyrthei ka sah kumjuh? Balei phi bad nga shu long blem blem? Namar ka jingkynduh ba bun, da ki snem nga leh ïa mane, da ki snem nga shim bynta ki kam niam jong nga, da ki snem nga pule ktien U Blei, ym don jingkylla, nga long kumjuh hi. Ka rukom ïakren bad kiwei, ka rukom pyrkhat sniew ïa kiwei, ka rukom bishar ïa kiwei, ka rukom leh ïa kiwei, ka rukom trei ki kam ki jam jong nga, ka rukom mynsiem, jingim mynsiem jong nga. Long blem blem. Long tang long nongbud Jisu kein, tang bym pat ïohi re u Jisu. U Jisu dang jngai na ngi. Shu ïohi u byrngut byrngit. Ngim pat ïohi pura ïa u, haduh ba ngi la ïohi pura ïa u, hangta ngin kylla ka jingim. Te namar kata nga mut ban ong, ki briew kiba kynduh ïa u Jisu, ki briew kiba ïashem ïa u Jisu, ki dei ki briew ba kylla ka jingim. Jingim shimet jong ki, ka jingim jingïadei bad U Blei hi, ka jingim ba ïadei bad ka imlang sahlang, ka jingim ba ïadei ha ka ïing ka sem, ka jingïadei bad ki para briew, ka jingïadei bad ki kam ki jam. Lada ngi don kane ka mynsiem, nga ong ïa phi, ka pyrthei ka imlang sahlang ka long da kumne te. Wat ki kam, trei kam, ka trei jam jong ngi, ha ka jingïadei para briew jong ngi, phi, ka long kumno mynta, hiar dor kine kiei kiei baroh. Woke culture kam don shuh. Ka jingïadei para briew ka la hiar. Jingïadei ha ïing ha sem ka la, ha ïing ha sem ka la hiar. Balei? Ngim pat ïakynduh ïa U Blei. Nga duwai kitbok kitrwiang ïa phi, duwai lem ïa nga para bangeit, ba ka jingkynduh jong U Blei kan pynkylla ka jingim jong ngi. Ba baroh ki nongbud Jisu ki dei ban long ki briew kiba thymmai. Ong u Paulus bakhuid, nga ong biang shisien, ka shithi ba ar jong ki nong Korinth, lynnong 5:14. Briew ba ïakynduh ïa u Khrist u dei u jingthaw ba thymmai. Kaba mut, u briew ba ïakynduh ïa u Khrist, u briew ba don ïa u Khrist, u dei u briew ba thymmai, u dei u briew ba kylla. Te nga pynkut da ka shithi jong u Paulus bakhuid, shithi sha ki nong Galatia, lynnong 20, u ong, ym dei shuh ma nga uba im, u Khrist u im ha nga. Ki briew ba kynduh shisha, ba shem shisha u Jisu, ym dei shuh ma ki ba im, u Jisu u im ha ki. U Jisu u pynïaid ki jingmut pyrkhat jong ki, u Jisu u pynïaid ki jingim, ki jam, ki kam ki jam jong ki, bad ki im, ki kam ki jam, ki jingleh jong ki, ka dei beit ki jingpyrsad jong U Blei, ka dei beit ki jingdon jong U Blei, lane ngi ong ka jingpyrsad jong U Mynsiem Bakhuid. To ngin duwai kane ka step namar kata, ba kane ka jinghikai niam ba lyngkot kan ai jinghikai ïa nga, nga sngew ka ïa nga u lyngdoh. Nga leh niam, ka dei jingleh niam ka dei ban ktah ïa nga, ka dei ban pynkylla ïa nga. Ka jingduwai jong nga ka dei ban pynkylla ïa nga. Ka jingpule ka ktien U Blei ka dei ban pynkylla ïa nga. Ka jingkynduh jong nga ïa phi ki briew ka dei ban pynkylla ïa nga. Nangta pat de ka jingïohi ka mariang ka dei ban pynkylla ïa nga. Ka jingïohi ka jingjia kam ha ka imlang sahlang ka dei ban pynkylla ïa nga. Te namar kata kito kiei kiei baroh ki long ki lad ïakynduh Jisu bad ki long ki lad pynkylla ïa ngi. To ngin duwai ha kane ka step ban ïoh ïa kane ka mynsiem, ban ïoh ïa kane ka jingaiei ba man ka jingkynduh Jisu ha kito bynta bapher bapher ki dei ban pynkylla ïa ngi. Lada kim pat kylla ïa ngi, don kaei kaei kaba bakla ha ngi. Phi hap kylli balei ngam kylla? Lehse ngam pat leh bha, lehse ngam pat duwai bha, ngam pat sngap bha ka ktien U Blei, ngam pat puson bha, ngam pat rwai bha, lehse ngam pat leh jingmut bha. Kine dei ki jingmut jingpyrkhat ba nga kwah ban buh ha khmat jong phi ïalade kumjuh para bangeit. Te namar kata ngin duwai ba U Blei un kyrkhu kyrdoh ïa ngi. Blei Trai Kynrad, khublei shibun na ka bynta kane ka step, me hikai ïa ngi kane ka jinghikai ba donkam tam. Ngi dei ki briew wad Blei. Ngi dei ki briew ba tip ïa me U Blei. Ngi dei ki briew ba don ïa me U Blei. Ai ka jingtip Blei, ka jingdon ïa me U Blei, ka pynkylla ïa ngi ïa ka jingim ba man la ka sngi jong ngi. Haba ka pynkylla ïa ka jingim jong ngi, haba ka ktah ïa ka jingim jong ngi, ngin sa ktah ruh kiwei pat ba im bad ngi. Blei ïarap ïa ngi sngewbha. Kane ngi duna bha. Ngi kynduh ïa me man la ka por, tangba ka ju sahkut, ngi la long tang tang. Kam don ei ei ba phylla, kam don ei ei ka jingkylla ïa ngi. Nga kyrpad me Blei Trai Kynrad, Ai jingaiei jingïarap ha kine ki paid ba sngap ïa nga, ki paralok ba sngap ïa nga. Ai ba man ka por ba ki kynduh ïa U Blei, ka long barabor ka jingpynkylla ka jingim jong ki, ka jingim jong ngi iwei pa iwei, ka jingim jong nga ruh kumjuh. Kyrkhu kyrdoh ïa ki sngewbha, kyrkhu ïa kane ka sngi, kyrkhu jingim ba shilynter ka jong ngi. Ngi pan ïa kine da me Jisu ba im bad ba synshar junom la junom. Amen. Ka burom ha U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid, kumba la long kaba nyngkong, kumjuh mynta bad barabor junom la junom. Amen. Trai u don ryngkat bad phi, bad ka jingkyrkhu jong U Blei ba don bor baroh, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid kan ïaroh jong phi, kan ïasah barabor ryngkat bad phi. Khublei shibun, U Blei u kyrkhu kyrdoh ïa phi.